Ha kine ki sngi ba jur bha ka kam pynhiar kput jong ki shitnga da kaba pynmynsaw ne pynïap syndon. Hynrei ka la don kawei ka jingïapynlait tan shyieng kaba kham pher. Kata ka long ha kaba uta u shynrang uba dang shu pyndep ïapynlait tan shyieng bad la ka tnga u la sum ïa lade haduh 40 litar ka dud ban lait khluit lait khrei na kane ka jyrsieh jong ka kam ïashongkha. Une u briew uba kyrteng u Manik Ali uba dei trai shnong jong ka Nalbari District hapoh ka jylla Assam, da kaba sum ïa lade da ka dud ryngkat ka ring video naduh kaba sdang haduh ban da dep. Bad u da ong ruh, naduh mynta ka sngi nga la laitluid. U la ïathuh shuh shuh ba u ong, ka tnga jong nga ka lap miet tang ban ïaleh ïeit bad uwei pat u briew. Hynrei nga la shu sngap baroh shi katta tang ban lait ka huri hura. U la ong shuh shuh ba u la thaw ki lad ki lynti ban pynsngewthuh ïa ka, hynrei kam shym la kylla satia. Kumta ha kaba kut ki la poi noh sha ka jingïapynlait san shyieng da ka jingmynjur na ka ïing kashari. U Ali u la ïathuh shuh shuh ba ka tnga jong u ka ju phet man la ka por, hynrei mynta pat ka la ïalam syndon ïa ka khun kynthei bad kane ka la pynpait dohnud bha ïa u. Hadien ba la kut ka jingshim bishar jong ka aiñ bad u da leh kmen shi katei eh bad u sngew ba u la lait khluit lait khrei na ka kam shongkha. Nga sngew kumba la kha biang ïa nga sa shisien, kumta nga la sum da ka dud ban pyni ïa ka jingim kaba thymmai jong nga. La pynpaw pynkut u Manik Ali.